Kami hak jing tray ki leng baki kam ki bama pi tray bar abang perkhat bar abang ringdur haki snam ki bala haki por ki bala lengno ki long kami ki jungi ngala balong khamtam por India hai jungi ki long kami ki ditang ki nong setja ki nong penbit penbiang hapoi ing posam henry hadin bar ki long kami ki lami ismat ban tray ya ki kam ki baper bat ki donru ki balong ki noyalam hapo jongri bat unjuru apo kejala ke jungi bar nga sokmen hagar nga si galong si sa jing kenau nagamenta junga kumno ilam seng halang hag bang yo manidun matalang bat pi hagar nga si na mata ga program ka nga jilang ba ka baar ga jong pi bane scam nalyang jingi kum gaseng ngilong ki bala kloi manidun matalang bat pi hagano no ga por ka ba ma pi kum ki CLF lane nalyang jong ki officer in charge ki bri pe namta ki group ki bra po jong jirang blom ngilong ki bala kloi bat ayah ketika kediang ketika mon berita dalam rengkat bapi bat habang perkat abat habang ini jual di singka bani kong bang yo bani don matalang bat pi kum kilong kimi leng bag ni group leng bag ni CF jumpi bat habang pe hakini sni hakini snam ngai ba kan jimun kam jong kilong kimi bani terai bani mi sikmat bat om dei tang kilong kimi ki samla kan thei ki jongiru bani terai ki kam ki baper ki bangam datip ki ki kam ki bapipat ki kita ki benda ki bapipat bat kale ka long ka lat ka opportunity na mata jong pi iwei pai wei ki long ki ni ki khun samla bar nga su sarong manong ba ngai hepo ga snong jungi bat khamtam ni selaf jong pi philanang kiu haki babun manta bat ka long ru ka jingir khu na mata ki snong lani ki jaka ki bapipidon baling ngong kalong jing khu nomor bang i baki scheme ki baper leng ba ka central government ba kunjur ka state government ka implement kam jula ba implement directly shaki beneficiary ka belong individual re bunsin ki scheme ba ka state government ba ka central government ka ju implement na le ka ju ai ji ram shaki ki self group na kermen scam ba scam ba ne ka doi ka dak jong ka jingki jong pi kum ki long ki mi ba ki khun samla bat mani mansin i chairperson jong pi la penbana ba shipip kandon ru ka jingsam ya kilun kablong sya ki single mother ngang la kendit ada yang ta CLF kadon mo ta scheme kabla mani rap lani kalun kabala berap na ba ta single mother banga bu jingkeli le ngong bali ba kini ka CLF lani kini group ki badon hapo jong ki jirang blok kamdon ka scheme na ba ta single father pada kerman scam lang ba isar BPM jong pi ngai scam mo lada kalat ka pli na try kandon kalat nam ta single father ro kada di kerman ba ki jikilti na lagi la dolong kabla rekai ka bangaku anong kumwe na kinalam seng balang ngai ba mapi pinang kiu ba mangiru isukman ba kani kani kalat nam ta jong pi haba pitrei hapo ka imlang ka salam kam tho ta ba pilong tang ginong lam hapo ki several group lane ki CLF lane ki nun ki benta ki ba per haba pitrei nam ta ka bhakam ya jong ka imlang ngasalam kalderu ka da jong ka jingkiu jong pi na benta ka bhakam ya jong ka dong jongi borokoi na kerman scam leng ba ka teamwork jong pi leng ba ki nong ki officer ki big bat leng ba ka snong ka ba pidon bat ki jaka ka ba pidon kermen scam ba pinala ban treshu namata ki group ki jopi ngam dati bhai ka rukum trikam jopi reke ka bangadon ban ong galong compare la da pidon hagno ka bentaru kermen scam ba pi ki jitre jopi kerlong ki bejob ban aswa ka bangan shong ashubu ngai ba kadon mi reke jendar ba pin sekran ban ngai ka pita ka baar ba ka long shibit melawai ka ngai jinglang ba ka ngai ba ngala da bikren scam jopi ong ba i ba kadon ngai jimtar ba pikran ba ta ka la belong baga jing terwa benseng lane badono ya ka office ke bapura jong ka CLF jong pi hapo jong ka deka circle ke bapidon barang jong poro ngayang kung we na kinong kit kamsnong namar ba rumah snong jing udon na pring jing stong ngare kum assistant ya ong nga ban ai jing kren lo lang jing snong bang asim ya gare kabu kolong ba ngasukwa ba pen pau sipi oi na lang jing kum snong ajing sia kamde nga ban kar ring sukwa ban ai tangi tai benta kolong ba nalang jingi snong ka adon gaji kerana adon gi siti ka banang leng jong pi pir pha si banang siti ka bar jong pi la puntip bagata ka long ba ngalai keren sar scam jong pi
bagi don ki penta ke ba magi ngila pridak hangda baraleng jung phi pindon kata ke jing trelang pangi bar habri bar ka office ka ba ma phi kwa bar ngai scam baraleng jung ki kung gisnong indon ibenta ibangila pengkre reng scam ba ini ibenta ibangila pridak kermen leng ba jung phi kinong tre ba ki also in chat jung jinang block kanon ka jingilang asanay ay scam ba kanon ka way pat ka join committee ka bala ru jung ngopor kum ka consultation committee hapeng jung phir kat bagi kum kinong kam shnong bare scam ba ka jing puj pentai ka office ka pura angai scam ba ka long ka jing job leng ba ka jing terlang jung phi bagi kum ka shnong baralang jing kum shnong so nong makibak koreang phi leng ba ka program ki ba phi pelong ba kum juru ek jalan ti jung phi play nong ka khu nong irap phi lengba kino kit kam ki ba pher ki officer in charge jong phi pindon kata teamwork ba kum gasnong in ai ka ti ka tiang banetre rang ringkat ba phi hagano ga por ka ba phi pidon kam ba hagi juga por so ban penmap phi ba sibet nganamla bare bentalang ba phi namar ba kidon ki program ki bang ya hab bani kedu ba disi nam ta ki bongi kam jong seng yang kerpat phi pino seng ngamla bare bentalang ba phi bukut jong program pi re kerman ba program pi parosi kanlong kapacok kublai sibun kublai si jarmut imslam ka sil ya po jong kadi ka circle imslam kinu ke kam jong sil ya imslam kinu ki also chat jong ka jirang block ke page nam tai group imslam ke jai per trap kublai sibun kublai si jarmut